yang ini kau ingi sungguh tu bagata kalong ban penjat ban penpat ban penpra kasuk hado kata-kata ngakwa banong ifi let's say pimnang ban snai ka kali re ban penjat tengah tip hi pinang ban penjat lada pi om ban penjat itu ka kali ban bom du ding ban bom du nar tu ka yet kasuk ban penpat re pinang ban snai tu ka yet ni ban thang itu ka kali kasuk te ban thang re ban sna pinang dan ni lada ong ban penjat ya kata ka yeng sim du lengka na sim du ternamba fi bom dan kam jing nang jing start ban penpra ka don kam be tang ka bor ba fin kharwet be ka pra ka chat be hi henry ke jing ka long ban sna ne pinang ban sna le ke than namar ban sna ya ka yeng don kam de ki engineer ban sna ka kali don kam de ki engineer don kam de ki designer ne don kam de ki architect ban sna ki yeng gisam ban sna ka hado kata re ban penjat mano rola penjat ka jan de se film junang ban so re ban tar te suk te ka ban ifi la kano ka bentaro ban penjat ka suk ba kata de ka kam ka jong soitan ka kam de ju ka david ban penjat ka babal ka ong ka ba ka kam de ju ka long ban tu ban thiem ban tu te suk te ban lang ka ban thiet ka han re ban tu ka suk palat la da tu kasuk andre ban thiet ka tadai hing ta kwa banong fi ka ni ka sni kan mau ki ni ki point ni ka banga kren da banga shwa bangan kren na kwa ban ai kublai ri fi we ka teng ka jong jisu ngada so i shang ngada so comment si sha ya ka banga yo ban ya kren biang bat phi sa shi sien ha ni ka sni na ka tien ka jong blai banga nge ka ni ka tien ka jong blai kan da ai jing sha kan da ai jing sta kan da ai jing so tho ya phi banga nge ka tien ka jong blai ro kan ai fi ya kata ka jing sung thu hang no pi pen chong nong rem ya la ka jong ka jing la da pi pat subscribe no ne ka channel kana ba pin yo man la ka sni ya ne ka khubor sta bala da fila subscribe khu blai shibon nam ta jong fi bandang yai share ru nang yai sam ru pha lang shi perlok ke jong pi pha lang gi bhai gi ba sam ke jong pi la da ka ne ka khubor ka long jing ka khu la ne ka no ka khubor ka ba pi yo na ka ne ka channel jong ka partner pi yo jing ka khu so ba ban sam lem ya kata ka khubor shagi bhai gi ba sam ke perlok per jor ke jong fi na ai ngo yo blai bang yo ban kren biang sai sien kan da smo comment ru ya kata bang yo ban kren biang ba pi bat kumta ko ngala ong ya pi na do man ne ban penjat ka suk henry ban tei ban sna ka than ban thiet ka namar ka rem henry ban tu ka suk tadeng ta unong tu usuk ban tu namar unong tu ula ban prong ki yeng ki jongno ula ban chu shimbet ban tu bet ya no ka tiar la ka rem ka no henry ban thiet te tu ka tu ka tiar ka rem dor ban tu ka suk palat henry ban thiet ka palat ban sna ka than henry ban penjat ban penpat ban penpra ka suk hado kata ba kata ka de ka kam ya ka banga kwa ban wan lam ha ka de ka por ka kam ga jong soitan ka kam ga jong blai usoitan ka kam ga jong ka dei be ka kam ya ka ba untuk ya ka bantu ya kata ka bala don bantu unung tu ya ka utu ya kata ka bala don lupa bala ka sni kwa banong fi dei blai bala ai fi ka jingem dei blai ba ai bu soitan kwa bantu dei blai bala ai fi ka jingem bu soitan kwa ban pen yap ya kata ka jingem baru kwa ban pen chap ya kata ka jingem ka suk palat ka kam ka jong badeng tang kwa banong fi ka sni ka pementa fi sumar bahana ya ladi fi sumar bahan yalade yo ba pi sha tu na kata ka ba pi pila don ma de blai bal ai ke ka long ren yang ke jong fi de ma u bala thao de ma u bala snai fi de ma u bala pelong fi de ma u bala boro ka ta ka plan ka vision ka eki bar kho ka ba batam na ki ba batam na ka jim ke jong fi ba de blai ba pelong fi kum ne ka ma pi long menta but ka don ro ta ka lawai bo blai la pen kren te fi ka don ka ta ka jinkerman ka ba blai la bo nam ta jong fi ki jinker khu ki ba kerhai na ka ka sni de blai bla bo maru blai de wa pelong de wa ai de wa thao de wa shna wa de ma u ba sbon nu bla le ke jing ba kat ne kwa ba no fi ke sni what I ba fin miss na fin do no de hing ta kwa ba no fi fin sumar bhai ke e ro blai la ai fi blai la ai fi ka talan la ai fi ka jing la la ai fi ya ka spa ka po la ai fi ke baro
Kwa abang fi kan kasi wat ai bo soitan ulute kata ula ai fi ka bang yeng ula ai fi ki khun ki ti ula ai fi ka ba bhatam da nga kwa abang fi kan kasi wat ai ba phin sha lute no na kata ka ba phi phila don soitan usuk wan ba utu ba ya ka bala don utu ya ka jing im ka jong fi utu ya ka jing suk ka jong fi utu ya ka jing keban ka jong fi utu ya ka jing shi sha ro na fi ya ka ba unyo ban syukur ya fi tadai ta la phila don ya ka jing shi sha kwa abang fi sumar ya ka jing shi sha maka babel ka ong ba ujisu dei ujing shisha ka babel ka ong ba gade ka ktien ka jong blai ka ba shisha wat ai bo soitan thame fi da kumno da ka ba unyo bantu no aken na fi kumno yo tu umdei bu shutu andre uda syukor shwa bo unto maka babel ka ong ba soitan udei unong syukor uta bu syukor no ene ka perthai balga iya kini kisngi kidon shibon ki cases baki brew ki shatu na ki accounts ki jongki na ka bank jongki na ka pisa ka jongki shatu na mar baki shapen beach wa hagi ni ki nong thok ki no syukor ki nam lamler mar habaki kren maki habaki ong maki am sngo ko madai bai rela fi la sngo ba ka sngo dai pi ai yit ki number ki jongfi la ka card number ne gano ka badai ka bank ne gano ka bai dai ba ka kam pisa pi lain ki jongfi la fi la biet am yunong tu fi la shatu bai kata ka dai 100% ko abang fi kan kasi to long fi kan ki ba start ka ba abal ka kren bagi long ki ba start om bangin di no lani om bangin IT no ya kata ka bangi la don tading tau syaitan udah nong syukur sywa pandal wa yo ban syukur usatu kan usatu no ya kata ka ba pi la don utu ya ke jing shisha utu ke ya ke jing keman ya ke jing suk utu kan ya ka long yin ke jong fi utu ya ke khon ke jong fi utu ya ke jing ka khon ke jing ke jong fi utu wat ya kata ka lawai ya ka bau blai la pen kre fi ke jing mam juga utu ya ka taro namar bau pen bang fi da ke ni da ka tai open yak no ya fi ya ke lenti ke jong uta ding ta kwa ban fi ke ne ke singi to ai ba fin long ken ki breu ki ba start Babel ke thu bo syaitan dia udah nong syukur udah nong tu lo syukur syuat la yo syukur satu dala tu em yo penyap na senan kan dala yo penyap penjot na senan kan baro senan pada ta ko abang fi to ai bangin long kan ki breu ki ba sngo to uai syaitan ba uai blai kan mau gini ka wai bo syaitan em umla ban kerkhu fi syaitan umla ban kerkhu ya diru Usoitan umla ban pen em ya lede. Usoitan umla ban pen em ya firu. Usoitan em don future. Namal ka future ka ju ka dei ya ka pung ka ding. Tak dah habo kular ya fi ya ka future em ka ban fi kata ka de jing shikor ka de jing lam ler namar ya lede dan ya kata ka besok. Ka ai ka bakot ka ju ka dei ka pung ka ding. Cái bông trai qua bên ai nghĩ trai qua ngàn ai phi cái bên này và đây mà u bla pen kre rồi cái bên này đây mà u bla pelong cái bên này đây người ta qua bên này phi hai cái này cái gì và nông bột yêu nhiều sugar và nông bột yêu nhiều nông tu và nông bột yêu nhiều u belong nông pen yap nông pen jat bột yêu trai mà u trai đây mà u belong cái chính em u la bên ai cái chính em phi u Giêsu đây vậy u đây mà u belong u ta u telong cho cái chính cái khu u la bên cái khu đây phi đây mà u belong telong cho cái chính cái men mà đây mà u em cái chính số un ai cái tay phi u Giêsu u đây u ba ai ông u ba shim ông ba tu ông ba syukur là qua bên này phi là đầu try u la bên pen em ya la di em un pen em ya phi tadi yang tahu nung bot kulma qua bên này phi ka pertai ka sibon ki jing terwa kabasok sudah kabasok ba namar cái kelenti ke syaitan me kelenti ke keloi phila ban le anything phila ban le kat ba phi man han ka ba kut em fin i ba em ba kata ka jing em ke jong phi ke nom pediang ni kata kata ka jing em ke jong phi ke nom pediang ni kata namar kata ka ba phi dah ka ba khat do fin sa i pleng ka de ka ba sama utung pleng ka de ka ba i jili mama phi finom la syaitan wong ban im ke jing em ka ba auria ke jing em ka ba lai loi o su bang yo lok lai ngot sang ngot biang o ba fin em ke jing em ka ba thok ka ba syukur ka ba lamler ka ba le don bor nga kwa ban nong fi ha ka ba khat do hi em kan wara jing ke jing em ke jong fi ke lenti o ka ba fiat bat ubaman em kanom lai ru kanom wara jing ke ban fi ka ba kut hi kan long be ka ba kordet kan long be ka ba sok sat kan long be ka ba snowsi bat ka jing em ka ba babe tadai ta ko aban ong fi kan ke singi em ta bot yo Jesus Christ fi bot yo fi yo ke jing sup fi bot yo fi yo ke jing keman fi bot yo fi yo ke ya ka jing em ka ba bam jikot tadai ta ai ba fin long ki bre ki ba shakri yo blai la fi kwa shakri yo blai shakri ndo menta namar ban la poi ka ka pot fi kwa ban shakri am finom la fi kwa ban don jia dai ba blai don lupa na do menta
la fi kwa ban long hok na do menta na marba fi kwa long hok da lapoi kata kapora finom la sho finom la ta dau im lupa ga GM na do menta ga GM ka be dei dor ba do blai ga GM ka ba trai wi thu ye pi mar fi ya ba do long loyal you blai long hok ba do trai you ye ne ba do Jack ba jalong ka ba long ga GM ju fi et you trai wanom pai shi ka mon shi ka diang wan pai shi por the wanom pai shi saitan re pai bi tang shi blai manga kwa ba no fi ga ni ga ski ka GM ka jong fi ka dan ga GM ka ba best tam ya ka ba trai la pan kre anta jong fi e no ki jong por the e no fi so tu em ba ga ne ga jong por the em ka ni wa thak bi shi kor ka ba lam ler e ra ba kum ka ta nga te bo blai la da kren lu pa ka do no ga jong fi wat ai bo saitan un shi kor da ka ba ong yi ka ba snew ka ba ba ya ka ta ka ba pop un ong ga long ka ba hok e no e ka ba kum ka ta wat num pediang sho nga kwa ban duai nam ta jong fi ka ni ka por ka ba menta trai ni ka por nga ai ngu e me ko pa mar bala ai ka ni ka por ka ba ko ra blai ya ka ba nga yo ban duai nam ta ni ki khon ge jong me blai ni tip ko trai tang ni ka wei ba dan ti artli ke ko saitan ba penjat ba blai ba te us blai ba ai ba de saitan ke ni ba to nga da net ang ni ka ski ko na ba ni ki khon ge jong me trai la saitan wala syukar ki barok kata ka bor kan dukut kan lat not na do ni ka clip mat but try man ki khon ki jeme ken bot ye me unong ai unong polong unong te but dei me was bon du bele ba da try when ki khon ki jeme ken bot ye me go try lat not na ga jishukar barok jung ne prthai ki jung ne ka do ki jung ne ka jinglong ka ba pen so si me try kan lat no but he khon jeme ken bot ye me ba tang ye me go try na dwai ha kar khui fi ne ga ski bot ye jisu bot ye u ba tang ye u dei mo u banang ai banang ye ai fi banang ye the ne the ge jing kar khu ye jing em ge jing sok ye jing kemen ha ge jing em ge jong fi ge jing em ge jong fi kan kemen anda fi la khap rep ge khamat ge jong fi banang ta sha khamat pin yu i o ye ge jing kemen su da ye ge jing sok su da om ye ge jing ba be ne om ye ge jing pen ram dwai kar khui fi ne ga sngi bot ye jisu nga kar pat bot pediang try pediang you try hallelujah pediang you try pediang you try mesim khot minang tre ni ki khot tre bor ba me go try kini kan that ki na ga ding kini kan that ki na ga ni ti ge jong bam man kini kan that me go try na ga khri ge jing lam ler ga jong saitan try be ken yo ye ge ji sha be ge yo i tho ye ge ji sha ka jing sha gar plai loit na ken ye ki para bo khon plai loit de shi sha fin long bla lai loit ha ga teng jisu amen amen ngai try plai loit fi ge ni ga sngi finom ngap sho ne finom ngam sho haki eke jong kani ka perthai ka ban penchat ye phi reito ai ba phin pediang yu chi su unong tei unong pelong unong shna unong pen em jong phi ka ngai tra nang ka khu ye phi kan ma ni ka wei bang lei mi kren ka ne ka dau ko long bong chi su la janwan bo trai la janwan pen kre no ka ba ka por ka dang dan pediang yu ko unong pen em jong phi in the way bo ble nang ka khu phi in sai sham ba ka shi bon amen